kawai kijing thoa kamangalayo I bakala thoa ba iwei I rangba iba judan naka VPP bat ibala juben sarkar henry mentapat ila join siya NPP tikadai kita kaju kaba kini ki pagba kibalaju wan haki comment section kibalaju pensyaya nga ba ngadai kata ka priu kebalawan na kabenta ka parti jong ka VPP kata ka bangakwa bangan pensyai pat nakaliang jonga kadai ka ba ngaru ngamdai kita ka priu kebalawan ha kanu ka parti ngasuan riu shimet ngasuan sobha hai ta ijing lat luit jonga banga ladep ki kamram kamdai shu karta jonga bangan dang trei kum kita ki por ki balalet tang lawan melen ha kan san ba adan shibuni ki bangan keren tang ba ki ba ngam shim pat lapen I yang kalenti bangan la bangan keren henry on dang lawan ha kan keren san kalapen I hi kalenti bakini ki bawan haki comment section kila tharai bangadei ka priu ko ba don ha ka parti jong ka VPP namar bangala shantur badi ba aten ha ka tu ka por ka ba ngalalek ban shukali ya ka tu ka sanat jong usim seorang tenrei ngade ka priu ko ba larang ba bat ngadon kam bangandawat bin pabin bakumnu bandrong ha ka politics kada dei banda pen I da kalenti kada dei banda yat da kajing start da kajing syampang bat kadai katkum kajing tip haki ule putih ba lada ngim pat kot ya kata kajing pule ru kampat long kaba yaring kat bor bangin wan ha kata ka sensyar kadar bat kadai kata kabakat manganang wan haki nekiran san ngalanang syampang ba ngadai ka priu ka bajan ye iba aden henry iba aden imshim la tre banya selok bat nga bat im jutre bat ai min sim yanga bat ba ladang adan shibun kijing tuna ya kata nga pediang shuaning kong baladang ngadai ka priu ka ba lek banya kendu ye iba aden tang na benta ban persya ye iba aden tekadai kata ka ba iba aden ide ban persya yanga henry ngam shim lek na benta ban persyaya ngalet ban kali ban wat hang nu ba kadon ka taka jenya persya haki kam ki jam ki baya dei bat ka sansyar ka khadar tenrei imshim ai men sim yanga bat imshim tre asyu ban selok bat ba kalong kai ka jing bum buram yang kiru kadai bat kadai kata ka ba ngaru ngalaya nakalenti ka ba ngam shim dan syak nu ka parti bat parti ke baju it na du jelong khlung jongahi kade ka kongres parti tangba om judan kino kita ki politician ki bajuan ha yang kasam ka jonga wat ki bana kan ni kalyang ka sarkaru ki babun bah ki banga jujan ngajulek handu yen jong kiru henry kim judan wedu kita ki ban terwa pisane ki ban terwa ban khat yaki ban khat yanga syakta ka parti jongki om judan kum kata namarwa kim patip ngade ka priu ko bala ipit ne em bangan wan hakin kiransan jongki social media la ne kim patip bangala ipit ne em bangan wan hakita ki sensyar kadar tikadai kata ka ba ni hire orang ba ki bala he belasan ni hab benda yat da kalenti ni hab benda sangap tu langi long shisha kita ki ba latebit ne em bangin wan ban persyang ban le kinu ki kam ki barat ba na ka benta ki pat ka jela te ondang la ya denti kat banang mi kisni ngalayo ipan ba kadai ka sarkar kadai ka nikas parti jong ka NPP pat ki ba nang pade ban pen it ha ka bakin ya lap ha ki san election bat kilong ki ba itenat karo komelap jongki na marba ki kran be ya kanu kamat ka ba ki trai ya ki kam ki barat ba kumno benon ra ya karoi ka parah ka dela dikadai kata ka ba ngaru menta ngala persyang ban wat lat
bangan rong hakinu-kinu ki parti kita ki bangan la bangan le na kabanta ki pat ke jela wat lada phi kita ki bawan haki comment section le si phim pat la ban priang ru ngaru ngakoloi bangan wat chuchu ba kilat kilti ki dang bun bangin ni dei ban bit chwaya la di shua bangin rong ha kita ki sanchar khadar tang kata hi kadi kaba ngakwa ban pensyaya phi ki pat ba ngam shim dei ka breu badan ha kanu ka pati tang bala da kanu ka pati kaba treasure hem na ka banta ki pat ba ni dei bangin long ki bakaloi ban yasno khati khoblish punya phi paro ki bi sngap ya kini ki video ki jonga ki ba wat lada ngam pat la bangan le kinu ki kam ki barat ba na ka banta jong phi ngai scam bakat nang mi kisni ngan sa yo kabor ngan sa nang shampang shushu